Shisien biang nga wan kyrpad beit ïa phi kum u dam kit ki para lama ba shong ba sah ha shnong Wahkynait. Nga i khun jong nga mynta i la don biang hapoh Children Hospital bad kane ka dei ka sien ba lai ba i khun jong nga i la poi biang ha Children Hospital. Kumta ngam kot bor shuh na lade ha kaba dawai kumjuh ruh ha ka bill ba hospital jong i. Ka jingshitom jong i khun jong nga ka long kumne harum ba tang shu mih na hospital i la leh shit, tang shu pynmih dawai kumto tang hadien 2 bad 3 kynta ka la khih biang. Kumta nga la kit biang i sha Children Hospital. Te kumta ngam kot bor shuh na lade, nga kyrpad ruh ïa phi ba phin noh synñiang lem ïa i khun jong nga ba nga lah ban sumar i kham bha bad kham janai shuh shuh. Namar ba da ka jingïasnoh kti lang jong phi nga lah ban poi sha ka thong ba nga lah ruh ban pynïoh ïa i khun jong nga ka met ka phad kaba koit kaba khiah kaba shait ka khlaiñ. Ryngkat ka jingïadon ryngkat phi. Buh lem ruh ïa i khun jong nga hapdeng ka jingduwai ban ïoh noh ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ban ïoh ban leit phai kloi sha ïing. Tang ine i jingkyrpad rit jong nga ïa phi, khublei shibun baroh ki paidbah kiba don mynsiem ban noh synñiang lem ïa i khun jong nga. Snoh kti lang bad nga, kti kadiang kti kamon jong phi ba ngan lah ban sumar kham bha ïa i khun jong nga. Tang ine i jingkren, ngam don shuh pat iwei i jingkyrpad te ngam lah hi ruh ban khlem da sngewnguh ïa phi baroh kiba la don ryngkat bad nga ha kine ki sngi por ba dep. Bad phi dang don ryngkat ruh bad nga ha kine ki sngi por kiba nang wan. Da ka jingïasnoh kti lang jong phi nga lah ban poi sha ka thong ban pynïoh ïa i khun jong nga ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ryngkat ruh ka jingduwai jong phi ba i khun jong nga ïoh kyrhai noh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ryngkat ruh ka jingnoh synñiang ïa phi i khun jong nga, ngam lah kren, ngam lah ruh ban sngewkylliang ïa phi da lei lei. Tang ine i kyntien, khublei shibun. Te kane ka dei ka Children Hospital. Te kane.